Batisi TV, Lone Rashapi da ka Frank Motors, ka Jaka Dekali ka Bathamai jong ka Tata Motors, Halat ko ni Shillong, ringkat ba ka Net Foodish, Ordar Mapi, Ninwan Ramani, Hakir Dobiyeng Jongpi. Kum shibenta ka jing rakhe ya ka World No Tobacco Week ka tep kendai government upper primary school Tuber kabadan ha kasnong kamai snong East Gentia Hills District kala pendong da ka jing ya rally ban persya ya ka jing pendon kam ya uduma ya ka ne ka jing ya rally la pendong ha kala asngi ublai jong ka khat pratarik ubna ya yong arajar arpu ar ha ka bale shibenta de kinong hikai ba ki khna school ki bala ra alang ni ki plakat harengkat kajing perta hasilinter ke sorok ba National Highway ban kiarna kajing pendon kam ya uduma. Itu ya uduma.